halor ka jingklat kalong kami ba armet na jala phet sutnga HMCH hospital jawai ka bentri katnat ka kwat ka khia ka sarkar jala ka kong amprin lengdo kala ong ba katnat kandang ap ya ka kai phot ka jing toket halor ka ne kamat ban sukadew hangne ka kong penchei bare bat ikun badang pun kila khlat no HMCH hospital jawai men ha kasantri ujuleu arjar arpsan na ka jingpai ka pelakon kibahyeng kila keno bakane ka jia na ka jingslam ki nong sumar kane ka hospital ban ai ki sumar ya kane ka longkemi habakren se kinong to kubor ka kong ampren lengdo kala ong ka jingja baklat ka longkemi na jala phet kibahyeng kila dep ban ujor syakayeng syari padalor kane ka human right commission jong ka jela kala depan pan ya ka kaipot halor jong ka jingja ka kong ampren lengdo halor kane ka jingja kala ong kin sapet kumno kanwan kajing bishar bat lada lap badon kano kajing bakla hakato kasngi bat kin up ia kakaipot nalade ngitip baladak don kajing bakla kin hap ban bakli henrei ya kabamanta ngin up ya kakaipot Jalapet issue ngatarai pilayu ihi ba kibaying kilalit approach ya kakedok jong kayeng syari pilayu iru ba ka human rights committee jong ka state kalapan ya ka report bat namar ba kini berkhot ki jingja ha katu kasngi omla banshu ya khana haka media tinga ngashu ong tangkum ni ngidak thang bakadon kum kutu kejinja but nado kas ngi ba ngalayo ya kena kejintip ngilaya pelong ki meeting ki boper ngalak bo oi ka committee kala pen kre ya ki kai pot boper haba hablet ai syakanu ko way na kiniki agencies bagi bahayang kilala but kakthang kamansim rei ngihap man pen kum kacela kum kini ki jajingja kim dei loja mano babakla hey bakla ngam kwa ban khana namalpa saya tirn dala poi se kita ki jaka ki baki yeng kilalen ngin yepen nga sudon tang kawai ban ong bat kata kalong ngihap ban pet bakum ke department jong ke sarkar ngim dei ban syak yakum kani bakanja ya ka maternal mortality rate ilai ngila combat very efficiently kum ka state lembak skin fair gib ngila wan ra kimi kindet panai hadin bayo iya kajing du no jong ki bensim bokordor jong ki keme bat ki kon ha katai ka indicator ka baong ba ngi don kamban don ki interventions ki bapero ngi lale kata timanta ya kani ka case ngin sapet kumno kawan kajing bisya bat nakaliang ka jong ngi nga kwa an aya ka jing pentip ya baro ba lada don kanu kajing bakalanang ni ka committee kan sapan iyangi bat ngiru ngin hap hi ban shim ya kanu ka disciplinary action lada lap badon kum kata ka laps ne kanu kajing bakla ka baca hak tu sni ngin up ya kita ke reports bakin poi ban ngin up ya kata ka hearing bakan one ngin up ya kata ka respond jungi ke bangin ai ka human rights commission man ngin saya pet kayat kumulong ni siya kaman ay bakiyeng bisyar kinray ya ka ay gawdi bande kila iyat siya kaman kila let siya ka kredop jong kayeng bisyar ngiru ngimla syo ban siyem ya kanu garay namar kila let siya kayeng bisyar tingin saya pet kumno kayat kata ka case pat kumno kalong Nray naladi hiti ngitip ba lada don kajing bakla ki bale bakla ki hap hiban bakli nray ngimpat yo hit ki reports bat ngampat la pan ong ai ru halor kani tat hado pangan layo kin